Kajing puli na ka kitab banengkong kisiem kalenong kabalay kadukot kabasan henyo hadu bakat ar. Hagi bion utraw lapau Solomon hagajing pos niu manmiet baru blay laong topan ayu ngan IP. Solomon laong ko try ka blay jonga ela palong siem yu syakri jong me hagajakau David kapaka jonga. Langalong tang uknarit bat ngamtip ayu banle. Bat syakri jong me udan hapadeng upai bamela jit upai bakraw yaw ba omla man ken ne banyew namar ba bun briw to ay namar katayo syakri jong me kajing mut kabasyampang man sansyari upai jong me kanang bangandop nang man panyapher hapadeng kababaha bat kabasniw namar uaiken ubala man sansyar kat uni upai bakraw jong me kalapen sobayo try Solomon lapan ya kani kum tao blay laong hau namar ba philapan ya kani bat phem shem lapan na kabantay aladi ban em slam ne ban yo spa ne ban yo e ka jing em kinong shun jong phi henry philapan na kabantay aladi ban yo ka jing shem phang khnang ban dob itho ya ka e ka badai hakmi nga aya phi manta kat kum ka ktien jong phi hakmi nga aya phi ka jing mut ka bastat bat ka ba shem phang bakum ta om patjudan manu ubakum mapi haswa jompi bat om don manu ubakum mapi hadien jompi kaktien jong utrai kasam masispa khat khandai kotrai kat no nga ye ya ka an jong me ngalong ngala ong kotrai kabha jonga kalong ban ko ngo ya kaktien jong me kaan na kasintur jong me kakam kordor hanga bani kijing buon karupa bat kaksiar kotrai katno nga i ya kaan jong me do kajing e be isn ai jong me kan pentengan ya nga da kajing kular jong me hala usyakri pen iya nga ya kajing smolam bangan dub im naba kaan jong me kalong kajing kemen jong nga kotrai katno nga i ya kaan jong me day namar kani banga ye yaki hukum jong me kham palat ban ya kaksiar banala malay bangan penyat yala kajing em daki adong jong me bat nga isi ikilenti syukur kotrai kano nga ye ya kaan jong me karai jong me kilong kibapala da shisha komcha kamen sim jong na ka kongo eki kajing batay ya kaktien jong me ka ajing shai bat kajing shempang ya kibashida kutrai katno nga i ya kaan jong me kajing puli na kasiti u Paulus bakut saki Kristan harum kalenong bapra kadukot kabar pupra hadu balai po nitep bahaki eke baro ublay utray na kabanta kajing bha bat kito kiba i yu hito kenya kibalakot katkum kajing temu jong u namare kito ki baula itu lepa ulamang leparu ban kini serim dor bad ukun jong u khnang ba undup long uprang sngi jong ki para babun bad ya kito ki baula mang lepa ula khodru bad kito ki baula khod ula penman hok ru bad kito ki baula penman hok ula pendon burong ru kaktien jong utrai kajing puli na gospel bakut kat kum Matthews kalenong bakat lai kadukot kabasaw pusaw do basan puar kahima beneng kalong kum kaspa balaburi hakalengka ya kabaw briu ulalap badlaburi
te ha ka jing kemen jong u la lek bat la di baro ka baudon ola thiet ya kata ka lengkha ka hima benengai srim ro yo nong khayi bawat iki maulana iki babha uba andau la shem ya wei ba kordor ula lek bala di baro ka baudon bat la thiet yo u ka hima benengai srim ro ya ka jar bala peno ha ka duriau ha ka balangat ki jai dok ha baro endai kaladap kinong tong dok ha kila ring yaka sharing keu bat kila shong bat jet eki babha ha ki jingtiang henry eki basniu kila bread no kan long kumju andawai ka parthai ki angel kinwan bat kin penya khlad eki baman na ki bahong bat kin len shop eki shakalwar ding nangta kan sadon ka jinglen yar ba ka jing kriat banayan hato pisngutho ya kineki eki ai kila juba be u ha on kum taw la ong haki kata kamut pamanu start an u bakala long usnran jo ka hima beneng ulom kum utrayeng basai na ka khnyun jong u ya ka e ka batmai bat ka e ka barim ka gospel jong utray